Kawei ka jingjia kaba sngewtriem ha kaba uwei u rangbah ba la 42 snem ka rta ba la tip kyrteng kum u Bah Shempung Mangu u la duh noh ïa la ka jong ka jingim hadien ba u la shah thied shah bom ha ka riew thrang snam ha ka surok thymmai hajan ka toll gate ha Mawkhanu. Na ka liang ki bahaïing hasem ki la leit ban ujor da ka ejahar ha Diengbasoh Police Station. Haba kren bad ki nongthoh khubor hadien ba la dep ban ujor ïa ka ejahar, u kñi jong une u rangbah, Bah Thimaya Mangu, u la ïathuh ba kane ka la jia ha ka 20 tarik ha ka por 11 baje mynmiet bad une u rangbah u la khlad noh ha ka por 3 baje na ka daw jong ka jingshah ktah ha ka jingshah bom shah shoh. Na ka liang u Bah Pestar Mangu uba dei u kñi jong une u rangbah uba la duh noh ïa ka jingim, u la ong ba une u rangbah u dei uba khaïi skum bad ha kato ka janmiet u la leit kit skum ha ryngkat ki kali jong u bad katba ki kali jong u ki dang ïaid na kane ka surok, ki don ki briew kumba san ngut kiba la pynsangeh ïa ka kali jong ki bad ha kane ka por ki la shoh la kyrdem ïa u Bah Shempung Mangu bad da ka jingïarap U Blei u la lait phet na ka kti jong kine ki briew. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba une u rangbah u la ksaid bad poi sha ka surok ban pynsangeh bad don bok ba ka kali kaba u pynsangeh ka dei ka kali kit skum kaba bad hadien ba u la pynsngew u driver kane ka kali u la pyntip sha ki bahaïing hasem bad na ka liang jong ka kmie jong une u rangbah wut wut ka la wan sha kane ka jaka ha kaba u la ïathuh ba ki don ki briew kiba shoh ïa u bad u la ïathuh ruh ba u la pang lut ka met ka phad khamtam ka shadem kaba ki la kyrdem ïa u. U la ong ruh ba um sngew lah shuh ban im. Ka kmie ka la thmu ban ïalam ïa u sha hospital, hynrei ha shiteng lynti u la khlad noh bad ki bahaïing ki la leit ban ujor sha ka Mawlasnai Outpost ha kaba na ka liang ki pulit ki la shim khia noh bad ïa ka met jong une u rangbah la leh ïa ka postmortem ha Civil Hospital Nongpoh. Hadien ba ki la pyndep ïa baroh kiba donkam ki la wanrah noh ïa ka basah jong une u rangbah sha ïing. Jong une u Shemping Mangu uba khlad hangne hapoh ka don kawei ka surok kaban khlad na toll gate kaba dang dei ka surok thymmai. Ha ka jingshah shoh jong u ha ka miet Saitjaiñ kaba dei ka 20 tarik. Te na ka liang jong ngi ki bahaïing long mynta ka sngi la wan buh ïa ka FIR hangne hapoh jong ka Diengpasoh Police Station. Na ka bynta ba ngi kwah ba une u pyrsa jong ngi long un ïoh ïa ka hok. Bad khamtam ngim lah ruh khlem da ai khublei ki paralok kiba la ïasynran lang bad kiba la kyrshan lang ïa ngi naduh mynnin. Kata long khamtam ïa ki NGO kiba dei ka na ka seng HNYF. Bad ruh mynta ka sngi ki ïadon long ki ïadon lang hangne kiba dei hi ki bahaïing bahasem, para shnong para thaw. Hooid wat la ki dei na ka jait shadap hynrei ngi don ka jingïadei kaba jan bad kaba ngi shait long kaba ngim lah ban kiar ha kaba ïadei bad ki kam ïing kam sem kaba ki ju kyrshan ïa ngi. Kata ka long khamtam na i Sir Andreas Shadap bad i Bah Gabriel Shadap, i Bah Bok Shadap long kiba synran lem ïa ngi kum ki bahaïing jong une uba khlad mynta ka sngi. Kata kaba dei mynta ka sngi 22 tarik. Te ngim lah ruh khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ïalam ba la pynshai ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Kata ka long na ka bynta lada long kaba lah ngi kwah ba na ka liang kine kiba leh ïa kane ka kam long ba un kren ha ki ruh ïa kata ka jingkren, kata ka long kaba un thep ha ki ïa kata ka jingsngewthuh na ka bynta kumno ba ngin ïa poi ha u put jong ka jingïasngewthuh jingmut. Long khamtam da kaba ngi kwah na ka liang jong ka ïing ka sem ngim kwah ba kane ka kam kan long ka daw lane u mawjynthut ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Kata ka long ban ïashun ban ïadusmon lane ban leh kano kano ka kam. Hynrei ngi kwah ba na ka liang ka ïing ngi phla shai bad ngi kyrpad ruh ha ki ba kin sngewbha ïa kaban long ïa kaban ïatreilang bad ngi ka ïing ka sem long na ka bynta ka jingbha long kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Ym ba ngi kwah ïa kano kano ka jingïashun lane ka jingïakynad kum nga la ong naduh ba sdang. Kata ka long ba na ka bynta ka jingïabha, ka jingïasuk bad ka jingïasngewthuh jingmut. Te na ka liang jong nga kum u kñi jong une u khynnah ba la khlad noh, une u Shemping Mangu. Nga don tang kine ki kyntien ban kren bad nga kyrpad ruh bad nga sngew ruh ban ai ïa kata ka jingsngewnguh na ka bynta ka police department naduh na Mawlasnai outpost kiba dei in charge jong ka Mawlasnai outpost. Ki la synran ïa ngi naduh mynnin bad haduh mynta ka sngi ruh bad khamtam ïa i IC jong ka long jong ka Diengpasoh iba la long iba la ïatrei lang bad ngi kum ka ïing ka sem. Khamtam ïa shibun bah long ki staff ki jong i bad kiwei ki officer kiba la ïa kyrshan lang ïa ngi ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te na ka liang jong nga kum u kñi ngam don ei ei ban ai bad ngim lah ruh na ka liang jong ka ïing ban siew kylliang ïa ki jingleh bha ki jong phi ïa ngi kum ka ïing bad ki jingkyrshan ki jong phi. Hynrei ngan shu ong ba U Blei Trai Kynrad un kyrshan bad un ïarap ha ki lynti ïaid ki jong phi bad khamtam ba un pyllait ïa phi na kiba bun ki jingeh ha ka jingim ka jong phi bad ïa ngi ruh kumjuh. Khamtam ba ka la dei artat ka taïew jong ka Christmas, nga ai khublei Christmas basuk bakmen ïa kiba ïadon bynta bad ngi kum ka ïing ka sem ha kane ka sngi kaba mynta. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te ma phi lah ban ïathuh khyndiat haba ïadei bad kane ka jingjia. Nyngkong tang shap shuwa ba ngan ïathuh ïa kane nga ainguh ïa U Blei. Ba U Blei ïalam lynti lyngba ki sngi ki por baroh ha ki jingim ki jong ngi kum ki briew. Nyngkong tang shap ïa kane ka jingjia ka long ba une para jong ngi u dei u nongkhaïi skum, kit skum. Bad ha ka janmiet 20 tarik por 11 baje mynmiet, ka don kawei ka surok hangne hapoh harum kane ka toll gate ba ïaid sha Mawphlang. Te ki don kiba ap nangto. Te tip ha kano ka rukom namar ba ka surok kam don signboard, kam don ei ei nangto ba la khang ne ba plie kato. Hynrei ki la mut ban ïaid nangto. Te namar kata ba ki la thmu ban ïaid nangto ha ka por 11 baje mynmiet. Te ki don kumba san hynriew tylli ki kali kiba ïaid nangto. Dei ma u, dei u trai skum, da la poi ma u, ki ong ki shoh ïa u. Da ki la shoh ïa u ha ka por 11 baje. Bad ym tip briew shuh. Namar kata lehse ki la bret ïa u shapoh khlaw imat. Te kumno kumno u dang im. Te u par biang shapoh surok highway. Dei kine ki kali ki skum kiba ïaid nangta ka dei ka kali ka jong u hi kaba na shadien ki la lap ïa u. Hadien kata ba ki la lap ïa u, ba u la shitom jur, ki sa phone noh sha ïing sha kmie jong u. Bad hadien kata, hadien shi kynta kmie jong u la poi na Tyrso sha bypass ban ïakynduh bad u. Bad hadien ba ka kmie ka jong u la ïakynduh bad u, u ong, kumne nga la shah shoh. La pang lut ka shadem, kpoh ka met ka jong nga, ngam tharai shuh ba ngan im. Te hadien kata une uba shah shoh ki la kit noh, ki mut ban leit buh ïa u sha hospital. Hynrei shiteng lynti ha ka por 3 baje mynstep khlad noh. Haba u la khlad noh ha ka por 3 baje, te namar kata kim banse ban kit noh ïa u sha ïing. Ha ka step 21 tarik, sngi Sunday, sngi U Blei, ngi kum ka ïing ka sem ngi la leh ïa sha police outpost ha Mawlasnai. Namar ba ka shnong Tyrso ka dei hapoh ka jingpeit jong ka police outpost Mawlasnai. Te ngi la leit mynstep por 7 baje mynstep ba la ïakynduh ïa u in charge jong police nangto. Bad da ka jingshimkhia jong police outpost nangto, ngi ai khublei ïa u in charge bad ïa police department kiba la shimkhia ha ka 21 tarik. Bad ki la phai ka ambulance ban leit kit noh ïa une uba ïap na ka ïing ka kmie ka jong u ban rah sha Civil Hospital sha Nongpoh, poh jong ka Ri Bhoi District, ban ïoh ïa ka postmortem. Bad ha ka 21 tarik haduh 1 baje shiteng ngi la dep ban postmortem bad ngi la kit noh ïa u sha ïing. La ïoh ka order na police bad na ka hospital ban kit noh, te ngi la kit noh u sha ïing ban phai noh. Bad yn tep ha kane ka 22 tarik ha ka por 1 baje, ïa u te u mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih. Ngi kum ka ïing ka sem ngi dap da ka jingsngewsih. Lada ka don kano kano ka jingbakla, ban ïaid ïa ki kali balei kim shu phai noh lane ban shu ai tang ka jingsneng. Tad haduh ban shim ïa ka jingim ka jong u briew. Ka long kaei kaei ka kam ba be-aiñ. Lehse ka lah ban don long ruh ka don ei ei lyndet na ka bynta katei ka lynti kaba ïaid. Surok na ka liang government ne na kano kano ka liang kin sngewbha ban ai ka jingïada lane ban buh ïa kino kino ki security guard ha katei ban peit ban khmih ïa katei ka jaka ba kan ym jia shuh lashai bad lashisngi kum kane ka jingjia ba sngewsih. Te namar kata ngi i ba kum ka ïing ka sem ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ba ngi la duh noh ïa kawei ka mynsiem kaba kordor. Bad kum u briew ba kamai kajih ba pyndap ïa ka ïing ka sem bad na ki bynta baroh jong ka longïing longsem. Te ngi kum ka ïing ka sem ngi sngewsih ban jia kum katei ka jingjia kaba ngim pat ju mad mynno mynno ruh. Na ka liang jong ngi um dei hi u briew uba im ha ka jingim kiba thala. U briew u ïaid beit, u briew u don ka mynsiem kaba bha ban trei hok, ban kamai hok ïa la ka, ban pyndap ïa la ka jong ka ïing ka sem ka jong u. Te khatduh khatwai nga ai khublei ïa phi ki nongshim ha ka media bad kumjuh ruh na ka bynta ka police department kiba la shim khia. Bad dei ha kane ka 21 tarik, 22 tarik, ngi kum ka ïing ka sem ngi la mih na ïing shuwa ban leit on tep ïa une uba la khlad noh. Ngi la buh ïa ka FIR hapoh ka Diengpasoh Police khnang ba kin leh ïa kaba donkam. Ngi kyrpad ba kine kiei kiei baroh ba kin ym jia shuh bad ba na ka liang police ruh ba kin shim khia na ka bynta kane ka kam. Te ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ban pynpaw ha khmat ki lok ki jor, ha khmat ka pyrthei ïa kane ka jingjia kaba kum kane. Ngi khmih lynti ba kane ka jingjia kan ym jia shuh lano lano ruh ha kane ka jaka. Bad ka sorkar bad kiba dei ban peit ïa kane ka jaka ba kin peit bha, ba kin peit ba kumno kin leh ba kan lait na kano kano ka jingjia ba kum kane ka jingjia ha kane ka jaka. Kane ka lynti ngi tip ba ka lynti kaba ka surok kaba ka la shna da ka sorkar hi. Bad hato ba la shna da ka sorkar um lah mo ban ïaid ïa kata ka lynti. Te lada ka don ka jingkhang da ka sorkar bym pat long ban ïaid, ka dei ban don ka signboard kaba la thoh hangtei bym lah ban ïaid kali. Te lada kiba ryngkang na kata ruh ki lah ban fine ïa ki. Ym dei ban shim ïa ka jingim ka jong u briew. Kaba shim ïa ka jingim ka jong u briew ka long ka don ei ei ha lyndet. Lym kumta balei kin shim ïa ka jingim ka jong u briew. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat nga ai khublei baroh kiba ïohi ïa kane ka khubor bad khamtam ïa ka police department kiba la trei shitom bad IC in charge jong ka Mawlasnai outpost ba la trei shitom met bad mynsiem. Ngi ai khublei ïa i na ka bynta ka jingtrei hok ka jong i. To phin nang im slem, phin nang trei minot na ka bynta la ka jong ka kam. Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta kiei kiei baroh. Khublei shibun. U para trai jong i Bah Shemping Mangu. Te nga wan hangne ban pynshisha ïa kata ka jingjia ba la jia kata ka janmiet sngi 20 tarik kaba long ka sngi Saiñ ha ka por 11 shiteng hi kumto. Te hadien ba kumba ngi la ïoh jingtip, hadien ba i ki briew ki la shoh ïa i bad i khlem da kren ei ei. Te i phet krad noh kein. Te hadien ba i la phet krad, te ha ka por kaba dang khuid ka i ta ha ka por kaba dang khlaiñ kaba i shu i dang lah ban phet hynrei hadien pat de i la leh ap kali sha lynti. Bad hangta hi tip ba dang U Blei u dang isynei ïa ngi kum ka ïing un ym pynlehrain te u dang ïoh kali. Bad hadien ba u la ïoh kali u ïakynduh ruh ïa uwei u driver skum ha kata ka kali. Te na kata hi marmar ki la ïaphone ïa ngi sha ïing ba ngin wan noh wut wut. Te hadien ba la wan i mei ha katei ka jaka te i kren ïa i mei. I ong ba mei ngam don jaka shuh namar kata ka jingpang ka shadem bad ka khlieh bym don pyrthei shuh. Tang hata hi shen ha hapdeng kaba i la kren i la kyllon noh shen. Tang kumta hi. Phi khlem ïathuh ba dei mano ba don kti ne kumno ne long u ithuh ne em kita ki briew kiba shoh. Ym ithuh re. Ym ithuh re. Ki don katno ngut tharai? Don kaba san ngut. Don san ngut. San ngut.